megalayapost.news. Kumsi benta ban panek pensa ya ka klau kentang karaj nong lingdo bat ban rakhiru ya ka singi panek mariang karaj nong lingdo ha ka santrik ujilio arjar psan kelalej bantung dagi spa tenrai kiding hapa ka klau kentang ke badan hamauyong baha ba karaj nong lingdo ha ka ni gejing litung la ishimenta duba balawan marben bari sport secretary ka RBYF sengkmi kumkongsan palaidon ka langru do lingdo karaj uba s lingdo uba leander nongshli pator karaj uba henry nongrum kumbasan bat kuntup kilongsan gimansan bat kinang ilam snong kumala pun pau ka daw ka bala pelong ya ka raj bantung dieng kalong ban pene pensa ya ka tegalau kentang ka ba ki jule niam sisin sisnem malau snem bat hagawe ka benta ban penben biang ya ki dieng ki siet ha ka tega klau ha ju ka por ka raj kala maham ru ya ki snong banaj pom dieng pathar na ka tega klau bat lada lap kin pengat ha ka jing penstom batinge bat ngisau komen ban yetu ane ban terbena sya keperthai ba hapok ribhoi le se kedai tang karat jongi haduk mentang hidang don ya kane kalau kentang sajer ba kiding kisik idang reben haduk mentah hendre kidon keto katne ki benta ki ba ngihap ban pendap biang da ka betungding meta ka singi bat ha kane ka por ngisau komen sibun ban rakhe ya kane ka wol bende ha kidon lang ki NGO nadu ibawan merweng ibalong kum subjas kidon ki pralongsan mensan kidon bak snong bak kiset risnong ki bawan haman ki snong ki bahap apok karat ndok jongi te hakane ka por na kaliang junga kum longsan ngaso pau ya ka forest department langba ka tutorial ke ai kini kunding si spa san fotli bat ha ka ju ka por habang ngade thung ya kini ki kunding nga karpat ya baro khat ki ne ki snong ki bamarjan kum ka maujong ka pham chicken ka phambir ka umngai baro khat ki ne ki snong marjan ba phin som ha ba nom plat pathar ya ki jiri jindup jong phi kum ki masi ki moch ki blang namar ngina thung ni ne kunding namar hadu mentana kaliang karaj ngimpat yo ya ka fencing te kumta nga kerpat da ka basnuret ba baro khat kine kisnong ki haban boram tena kaliang jongi karaj ru ngihap hi ban mukhuj ine kiding namar ba bunsen chi atung ye kiding hendreng ngju kon khuj te na kaliang jong karaj ngi sikem kia ya kane bat na kaliang jong karaj ngi kumbalaong sibjas mene ba haman lal snem mandak snem ngi thung si spa san pol snem ngi dang thung si chu ban pendap ya kane ka fauraj ka jongi te tangkop ta kaduk kharwai ngaso ban ai kublai baro ya baro kini ki rang bak snong sutri snong ki NGO ki longsan ya kene ki benta jong pi ya kene ka wol in bande ka ba ka perthai setlak ka perthai ka rakhe ya kene ka sngi ban pene pensa ham tamle ha kene ka juk bamenta ngi ya ki terkhong jong ki lum jong ki ki wa te komta kala dei ka por ya ngi ki nong snong jong kri India jong kri boy district jong jelahi bangin thung ya kiding haman lak snong ki thau te komta kene ka por na kaliang jingi karaj sa chi sen ngi ai kublai wol bande so ai bakane ka singi kan long ka singi ka bajo PI baka klau kadang roben hadu menta kenrei ke don ki benta ka togat ne ki ba kem don tan riding shu ki kum ki longsan mansan bat ki reng ba chnong bat ki nong ilam chnong yawan ha kan ka singi banesi menta ban thung biang ya gini ki tan riding na ka pata ban panjar ngam sai sin pat ya kan ka lum kentang ka jongi te na kaliang jonga kum u nong yalam kum ulung do takarai amla ban ai ri sungu sekdei u finance secretary na kaliang jong ka NGO ka jongi badon haka riboi na ka RBOF iwan ban simenta kum ukongsan na ka benta ban ai muslim chi chu yengi kum ki longsan bat kinong yalam chnong kinong yalam raj kum no bangila ban penjar ngambiang sai sin ya kene ka khlau ka patap ka jongi ke kublai sibun ba kuliau hagi wan simenta jong pi kum we na unong yalam uba ju ya senran harangkat rangkat haki por ki bala dep bat haduk menta pidang la ban ya don menta lang ban ni ban thung ya kini kita riding dan long kadak taking saki la sai la singi ba kani ka khlau jongi hagi wan simenta jong pi kan long kaji panjar ngambeang sai sin ya ta ka singi na ka benta ban kum si benta ban rakhe ya ka wall environment de kapag partai baro si telup karakhe kene kasi jing perjengam ya kameram kami mariang ka jongi te ya kene ka por pilai khot lang yangi nga kumi bawan marweng badai finance secretary jong ka Ribho Youth Federation central body nga uyo bandesi mentalang bat pi kene ka por bat nga ngudap da ka jing kemen ka bakraw ban nya dan mentalang kene ka si namar ba pen itnat ya kami mariang ka jongi omdon lagi ke berkhot light na kene ka jing cerngam jong kamariang
kabangi thungi kini kiding hakane kapor kaba ka nonglung do ka lapen bet yakane ka program thungding kabangi so kuman namar ban yo ban pendap hiki jeka giba thli kumbo ong ka tin phareng mo kat one planten de kumta nga ajimut yakane ka right nonglung do ro ba yakat ki jeka giba thli giba phila ket yakini kiding lan apnon kami ki te mentak la dei ka ayom ko bangin thungding to ngin ya pendap ki jeka ki pathli ke nga ai khublei ro ya pi sa season 4 namar bangi kum ka RBF ya don mentalang hi pat phi na ka por omdei tang ban penjerngam ya ke gambarang re ban penne ya garti ke dustur ke culture ke jong phi hang ni ji don menta ban yai ya rap pat kentiu ya phi kum ka raj ha kan ka dong ka thang ke jongi namar ngiyo i ya ka jing penyat ke baskem ke jong phi ha ka jing shat jing le tamasa ka jong phi i bagiat saprang na ka por kum tahi na kalen jongi ka RBF nimla ban kentai dan ban randin ha ka ka ba ka raj hi na ka por ka don kami ni kum tah ka na ka por nga ai jumut ya phi barok ki nong yalam jong ka na ka raj ya ngin ya le bah man lo snem ban pen jerngam ya ka na ka khlau kentang ka ba pinang bu menta ba pinang bu dang ri ka menta na ka benta ka pateng ka paket jong ki nong chong snong lane jong ki nong chong snong jong kane ka dong ka than bakin yu iya ka ka mati ka ba ki longsan mansan ki la suit la sorbat ki la perkhat na menta ka lawai ka ba hadin Megalayapost.news